ki parlok ki bi baro kinong shong shnong jong ka jayao lai dom jayao mo bena ki badon ha ki dukan ki be ya sharum shadeng bat ki parlok khna school ki samla kat ka baki don ngidon ha ka janmit ha ka jaka hang ni jayao mo bena nakaliang jong khasi Jaintia Presbyterian Synod Sepngi Urban Mission limbaga New Life De-Addiction Center banwanra hapadeng jong pi ya ka awareness program halor ka phang ka ba ngiyo ban ya shimbenta ya ka International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking. Ngidon hang ni daga jengetre ringkat bat ka District Social Welfare Office jong ka East Khasi Hills District ban ai hapadeng jongpi ya ka jeng pensyai ya ka jeng thu ya ka jeng sniu ka bakta lengba kini ka jeng di penbuat ki bakta ya ka jeng im ka jong obreu ya ka long yeng ka long sam batru ya ke imlang kasalang kumtang idon hang ni nakaliang juga New Life De-Addiction Center ban wanra hapadeng jongpi ya kani ka awareness program ka Khasi Jaintia Presbyterian Synod Sepngi Urban Mission kadon ya ka New Life De-Addiction Center bat lapli ya ka house nam arjar khatpra ha kawai ka yingwai hang tai hamau tawar bat nadu utai usnam kathong jong kani ka center kalong ban penbahapat ya ka jing im ka jong ubrio leni ukun samla mensi mo kordor ublangat ha ka jing kerni jong ka jing di buat batru ban iPad ya ka jing kermen ha ka jing im ha ka ktian pareng kathong jong ka New Life De-Addiction Center ka ong Restoring Life Rebuilding Hope bat ngidon ban yaturu hapadeng jongpi hagni ka janmiet ka wamenta baka New Life De-Addiction Center house nam arjar arpulai lingba ka Government of India ka Directorate of Social Welfare kala itu yakani ka rehab center ka jongi baka long ka way naki rehab center ka bala ban ay ka jing sumar nakabenta kitu ki pramensium ki bakordor ki badai na ki long yeng ki long sam ki baduk ki basham ya ka jing janjar ka jing e kumno ban pendap ban penbiang ya ka jing em ka jong ti henry ki belangat hagane ka jing syakte how kenjri jong ka jing di penbua bat ka sarkar Meghalaya lengba ka Drugs Reduction Elimination and Action Mission lani ka dreams hapo ka jing yalam jong Sir Francis Karshieng kala ay yang ikat santali ki jing thia ba ngin ay ka jing sumar ka ba ai syakini ki long yeng ki ba sham ya ka jing janjar bat ya ka jing e ha ka jing em ka jongki bat para parlak baro ngakwa ban ya thu ya ka kubor dan na pedang jongpi ki long yeng ki long sam ki ba mat ya ka kum kata ka jing e bagi khon ki jongpi ki ngat hau kenjri jong ka jing kerni bat pindan kalat ban wat ya ka jing sumar henry kadan kalat bapila banbu yaki ha ka jing sumar ka New Hope ka New Life De-Addiction Center kadan khat santali ki jing thia ban ai ya ka free treatment bat ki wai ru ki center kidan khat santali ki jing thia ban ai ya ka free treatment nakabenta ki ni ki parlok ki bawan na ki long ying long sam ki basham jing janjar dai nak kadaw nga saong ya pi kani ka awareness ka bangidon hang ni kala bandai ka jing kerku ya ka yeng ka sam ka jong pi hawa pimat ya ka bakum kata ka jing e bar ka jing janjar kala bandai ru ka jing kerku ya ki waipat da ka jing thu lem ka jong pi te kumta ni wan ban ya thu ha kani ka janmiet ka bamenta baka don kalat banlat nak benta kitu ki parlok ki belangat ha ka kinjri jong ka jing kerni no drugs nak kian ki bak kwa bat ki batrang banyo ya kajing sumar wan banyak kendu
yang kinong penia jaga New Life De-Addiction Center pila aban phone pila aban syem yung number phone ngilabu hang ne haka screen pila aban syem barkan long ka jingerap yapi lane ya kita ki badon kam ki ba mapi pina aban long penban ka jingker khu na ke benta jongki ta shwa bangin ya chaprang hagani ga janmet ngin pendam hau blai haka jing duai ni aingo ya me ablay ya kini kapor ka koridor ka mesha yangi kum kasi jantia Presbyterian Synod Sepni Urban Mission lengba ka New Life De-Addiction Center bangin yang hagani ka jaka hangne hajayang mo bena lengba ka jing cha snobha jong ka dorbar snong hi barok koi bangin don hangne shipang por ban penlong yang ka street play ka banlong ka way na kilat ban ai ya ka jing pensyai lani ka awareness halor ka jing kta jong kay jing di penbuat haka jing em ka jong ubriu haka jing em jong ka long ying ka long sam haka jing em jong ka em lang ka sa lang hi barok ko wai ni don haka ni ka por ringkat bat kini ki porlok ki ba pen kre ya kini ka street play ni duai ko tribe ya bak ai barok ka bangi don ban ya thu haka ni ka por ba memen pendan kam baga di ka kubor kan long shisha ka bor na ka banta ki tu ki badan kam ya kalat jong ka jingerap ki badan kam ya ka jingerap ka jong ni iwai piwai ba me men pendai ya ka kubor ka bagi ki dan ban ai kerku ya iwai piwai nong ya shem benta badaka buram ka jong me ai bakan shat teng shan badru babarok ka bangin yok ban pendap kan long ko tribe ye ka jing pediang sngop ha hakmat ka khat ki isnai ka jong me ka buram barok ni ai shame oblai namar tang jong Jesus Christ mi pan amen Shisin hakaway ka por ladon kaway ka long ying kabalong ka ying kaway siyang suk yi siyang san ba kibahaying mahasem lembat kinong siyang shnong ru kijus ngotanan benrung ben mi namar ka jing baha jong kini ki brio kikimi kikpa ki badan buram berki khunru ki betip yak akor ke buram Henry hadin baki khun kilas dang ban ki samla wei na ki khun jong ki ubakerteng udame ula poi ngop no penban aka jing pen shoy jong kani ka perut hei hadu bakan ni ka long ying kala ma shisha ya ka jing ta jong lu o ubadum kum ka ying kat baki dang ya bam jamit kum baki jule man ka sngi ki ju ye shong lang ba dia bam lang
Hadien bu dami ulas sedang benop hakadi kebam. Benis ngobha balaki perlok jongu. Kejengmu jeng berkat jongu kelanang hiar. Warat skulru la asyu ban konsentrate paha. Baru ladai ban syak ben bat syak mai hakinang ikai. Namar pula jit ia kalenti jong keperthai. Ula klet no ru ia kejenglong tenrai jongu. Kebagi kemeki kepa kilaya lam yu Benbud ik jing hikai tin sneng jongki Kam tam ki tin jing hikai Ki tin kentang jong ublay Haka Bible Kejing im jong nang nilai Kalanang hiar benang hiar Ulai kendu saya ki waipat ki brio Ki bayadi badid drugs Akal lenti bayar Keba isyir kai Haduk baka donu jong Kala sedang dan kala mau Berkamen sim ru Kala jengam senang Namar ki jing tenju Ibawan ban yale Ya
Oi, keren segig-gig. Pesawat lagi dokumen jungi, kantam kedur, kenang bandeng yui, ingin selaban, trisi. Oh, nyilek kan kibang lah. Oke, tahu. Kublai. Hadin belalap ya udame. Kat ba orang di drugs. Hak kamera daki kimiki kepajongo. Kalawan kecing penrem hau. Kalawan kecing sosi hau. Kalawan kecing keta hak mensim jongo. Ben keliru haladi. Belai kejah kumi. Ya Allah. Kung ta namar bulat het ni yin Banlay biang ru la snuleran Kung ta ulalik wad yu parlok jung u ban pan jing rap no Nrek was ngusi kalong Utaw parlok don jing snuk kum udame Nre tang kum no pa unyo menitoy na kaching im udame Kung ta utaw parlok Ula yus ya udame Balik ya kenduk saya kiwai pat kibrio kibakai drugs dehang ni budame usyakem no syakem sendan bangat lagi keti ki special police branch drugs abuse unit kibla 3 minute bantek lakang ya kung kini kinong pingkengan udame hakajing bampoy berkhat kajing injau la syak plak hau parlok jo badai hangi bau berkhat shano unpai nangi Hadian bau dami Ula saken no Haki pulit Ki pulit kilalap ya kedur jeng u Lima kecing pentit Bat yo ya ke phone call Niki kimiki kipa Hadin ba ulap head na ye Kumta ki pulit Kila pentit ploy-ploy Siki kimiki kipa Niki mansim no ya u Dakabakin pendap ru Ya paro ki kendon But ki penalty charges Kat kum ka an kerukom But kebakongsan dalam Bana patok Om day ban ra yu siying En rey Dewan penpoi bet Yu kun jom ki udame Jaka rehab center Kanang bau yo Ya kejing Kebede Na benda Jong ubaro Henrikat ba Udang don Akajing syaset Haga patok Kelawan Kejing berkat hau Kebas ngusir ke Nama kijing ja Kibelawan ja Hakajing im jong u
Hey, dan bawan pelat je meh. Hadin bau dame, ulayat ling ba ke riklau, bat syak ring merau hau baman, deki jing melin ki basniu. Hapadeng ke jing penrem, bat ke depression, usngot hu, bau belai udang iit palat yau, bat ula ai ki kimi ki kpa, ki para, ki bam ino yau. Wat hapdeng kani ke jingele jong u kebajur ublei uba pelat ye u napdeng ke jing syakte syakhum baru blei uba sumar ye u hapdeng ke kutlat ke jing im jong u uladai ban yam haka pop bersyapen kan riak no nak burom jong ublei Henrei namar ba ulas ngut hu no bat pai syak babha ke jing im jong u kala yo biang ya ke jing kermen kadba udang don rehab center kinong pet bat nong sumar kila hikai u ya kedin ublei kila yarap ya u kumno ban job ya ke jing tan telai ke jing kwa brai jong kedo kiju ya donru ki jing ya seng pejing duai lang na benta jong udame badai hang ni bolos dang ban klan biang ke jinget jong u bad ban ongru tang hau blei shisha tang dami ngancap ya pi baro ki parlok kilong keme kilong kepa ki kun samla ki bala ya kershanam legba kini kapur baro kabangidon ban ai ya kini ka jing pensyai hapadeng jong pi bat nganget kadon ka kubur haba pi pio ban penet jingmut ban pet ban sakhi legba kini ka awareness ka kini ki kun samla ki don ban ai hapadeng jong ilang baro ko mengalong syakmat iwan hang ni ban ya thu ya ka jing ya lenti jong ka jing penshitam ka jing penjat ka bau drugs ka kiat ukenja neki di jing di penbuat ki don ban le ya ka jing im jong ubrio ka bakta ya ka long yeng ka long sam bat hadu ya ka im lang ka salang bat leng ba ka ne ka jing yele kai POE ya kata ka jing shisha kumno kalong ya kini kalong yeng kalong sam kabalamat ya kini kijing temlai kumbala ong nadu nakabasdang bakadon kalat banlat kadon kalat bafila ban bathat ya kenjri jong kajing kerni kakasi jantia Presbyterian Synod Sydney Urban Mission kadon ya ka counseling center kabalong man ka sngi Wednesday hakapor san baje haka office trekam joka Synod Sydney hangtai hamaukar mission compound bat kunjuru manla kasngi satjan nadu kapor khatway baje kadon ka counseling center kidon ru kiwai pat kijing trekam kibakum ka urban mission ngidon hangte hamaulai nongkwar ngidon man kasngi baar kasngi Tuesday nado kapor San Shiteng haka school Grace Care Academy
hang tu ngidon ya ka counseling center phila ban ya syam bat ngi hakini kisngi nang ta ngidon ru ya ka je slok hang tai hakli yo ki bangiong kanavam jivanam drop in center hang tai hakli yo phila ban ya wan ya kendu ha keno ka jaka ka ba phi pisngau bet ban ya kendu yangi kidon ki counselor kidon ki bang yarap bat kidon ru ki ban ya kedau lenti lam ya ka jing ka jing syam ka jong pi wat le ran POE ning ba ka ni ka jing le ka ba lada ngis ngau le ran ka jing ka jing janjar kan yai ban chi yai ban ten rei knang ba pinlong ki balai lut wan ban ya syam ban ya kendu bat ngi syam yu ni number phone ujongi pila ban phone pila ban ya keren bat ru pinyo ya ka jing mentoy bat ka jing kerku ha ka jing im ka jong pi ngibu hang ni yu number phone jong u director jong ka urban mission ngibu hang ni yu number phone jong ka new life di addiction center pila ban syam ba kan long ka jing mentoy na ka benta jong pi te khu blai shibon ya ka jing sha lam ka jong pi ya ka jing syam benta lam jong pi kan dei kalat ka ba pi pila ban long ka jing kerku ya ki wei pat lengba ka ni ka por ka ba pi pi ban sakhi na ka benta ka ni ka skit ka bangingila ai happy lengba ka jong ka ni ka jan miet te shua bangin penkut ni don satang khendiat kum ka je syam mentalang jong ilang baro kum kinong shong snong jong ka jayau like dom hi baro koi ki bayang hasuro ki bayudon hayeng ki badan haki dukan phila ban ye syam mentalam da ka bangi syam ye ka ni ka jingkular ban rat dengkhong ya kini ke jingdi pembua khamtam yu drugs nagane ka snong ka jongi nangne na jayau la dom nagane ka district ka jongi nangne na ka East Khasi Hills district bat kumjuru naka jela ka bait ka jongi ka jela bait ka Meghalaya te hagani ka por ngan ong mga nas na khmat bat ngin sia punbut lang na syadin kisamla kidai ka bor jong kano ka jaj benriu bar ka bor jong ki samla ka don ka benta ka bakongsan ha ka bakentiu ya ka imlang ka saalang bat ka rihi barok kawai kumta kalong ka badon kam bakhambun ki samla kenya don benta haka jingaki jongkari ban light now brox daka bak priang ya kini ka jingkhot jongkari munta ka sngi ngia telilang hapo ka nashamuk bharat abhiyan bat ngisyam ya ka jingkular ba om tang haka imlang saalang haka ying kasam hakilok kijor Henry Wat yaladiru nginlong kibalan now drugs namar ka jingkala kadai ban sedang naladi kunta tungin yang ngin yasnok tilang bat ngin ay karai ka baskam ban penlong ya ka dorbar snong jayau lai dom hi baro kawai ban ya ka East Khasi Hills district jongi kabalat now drugs ngakular bangan le ya ka badam kam kat bala ban penlong ya ka ri jonga kabalat nakidawai penbua Jai Hind kublai shibun kublai shi hajar ngo ya ka darbar snong jo ka jayau light dom ya ginong kit kam snong ya thi ki bawan ban ya sakhi ya ka por ya ki parlok baro bat ki benang ya shemmenta ublai nang kerkhu ya ngilang baro barha ka por kublai shibun ya pi wai